Nangta kong Rit phi kwah aïu? Kwah send auto, Bolero, Scorpio ne shaw momo? Ai bro, aïu ne wan kam kmie ïa nga. Shiphet ba khlem dran. Ani, Pajin. Balei? To pynkhem lan sa kane kane. Oh. Ani, long balei phim phah pynkhem ïa ka lok pat? Phah pynkhem ka lok kumno, ka lok ba trei shitom kan khem ïa nga ne, kan khem ki kam ki jam ne. Ani phi te. Oh, to Pajin, to. Te shim ne phang syngkai khyndiat Pajin. Ni ni pasang te. Ah, tungku Pajin. Na to. To, to, to la biang ta. Biang. Nga la shah re. Oh, long phi da pynkhem briew phi te. Long re. Ki briew shiphang la poi lum jingtep lut. Te ngi bym dei ban khem hi te. Oh. Te la kumno? Phi shong ne naduh mynne? Oh, naduh mynne, ïa nga shong kai beit ne. Te Pajin, ïa leh pat kumno ta? Haba phi ruh da ïoh lok phi mutdur beit ba ka suk te, ka nang jynjar te Pajin. Ka nang jynjar ar shah. Te nga mut kein la ïoh lok te. Phah pynkhem ruh, phah pynkhem beit ka lok. Kaba eh. Ban da dei ka lok nga lei phi phah pynkhem. Kan bom artat ïa phi da ka nap. Ani, da kata kata sa. Te. Te. Ani, ani, pasang, peit, peit. Peit, peit, oi. Oh. Ani, jingbha briew te no. Oh, kato khynnah ka. Sa ai to. Ta ka ngam tip re. Kam dei re to ba sah ti harum. Trai kat lah ban dei dei. Oh, ni. Oh, kato i kop ha bad phi to Pajin. Ta kan. Leit na phi. Leit na ni nai. Em, nga la rai ngam ju mlien. La rai ni. Phi tu. Phi la kam sniew. Em, ni leit kren ïa kata te. Eh, nai, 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 pasang. Na kata kein ka daw Pajin phi shong samla sah haduh kane kane ruh. Ta kein ba la rai te leh mo. La rai, la rai. Ka jingla rai lei buh shadien. Buh shuwa khmat ïa ka jing. Shalak sa. Ngam ju mlien pat te pasang leh mo. Shlur bai sa Pajin. Ngan leit kren ïa nga ta. Leit phi leit. Leit kop. Oh, leit. Peit kat nga te phi. Ai thei. Oi. Phi mut ban leit shaei? Mut leit tong um. Oh, mut leit tong um. Oi. Shaduh shaei phi leit tong um? Sha wah. Sha wah? Oi. Eh, phi smat bha shaduh sha wah. Oh, to shu, lah kumne, ai pynïarap leh mine sa. Mine, shu me. To me. Mo, at lada phi treh leh ne em, oh, pait um run poi ïa duh three wing phi. Ini te. I, to phi kata ngan leit ñiuh mo, ngan la kyrkieh. Hoi to, leit suk mo i, bye bye. Ah, nang ina. Oi, kato kein me. Ani na Pajin te. Kumno, katba ka skei ka dang don ne mem siat, me siat ynda ka la poi khyndai lum khyndai wah te, myntoi aïu. Ka jingbieit me te. Ma peit, shi shibit kan wan em. Ngan sa pynkren ma nga, jai ngan leh ngan da ka kam. Rangbah to rangbah sme. Pynkren me kein, nga leit te me, mut ri te te. Te. Da ngan ïoh nga pat ïa me Bishni. Shi me Bishni la aïu i. Tang ba me pat peit bha. Ka lok me mynbuh shaei, ki khun ki kti. Mynbuh shaei. Oh me. Ki lok ki khun te ki don ha ïing kein. Tip ka lok jong nga lei te me kaba. Ani, ka bha palat te me. Da nga buh ar ar lai lai ruh. Ka shah beit te me. Kam ju bynnud re nga. Ka bha mynsiem palat. Ban da dei kum me te hooid kein. Me te, da me ïoh kawei kawei. Nga pat lait na kawei, sa ha kawei. A few moments later. Me tip em. Ni ba pass lut te me. Naduh A haduh Y nga la dep tip lut ïa kaei kaei. Hynrei me pat duh shu. Peit, peit ka la wan. Oh. Ai, ai thei. Ah, to sa pynai. Ïarap, kwah ïarap te phi. Ni, to u la aksa ba la don nongïarap ruh. Ni, to. Ïalam sha ïing jong phi. Peit phi em, da rah na ne te. Oh, paralok. Oh. Eh, Pajin. Me te la thaw ka shong marwei. Mynta ruh men hap shong marwei. Mo. Bye. Khublei shibun. Ani. Mar shu ïohsngew kita ki kyntien jong phi te. Nga la sngew kumba pyrthei lut shapoh. Ka jingbha kyntien jong phi pyrthei. Oh, ïa phi ikot kumno? Hoi. Kong Rit. Eh, ani. Tang ba da shu peit ka makeup ruh ban ong kong Grace. Ïa ban ong noh. Da kong mem. Tang ba long phin ai number phone jong phi. Ni ta sa. Hooid. Tang ba na ïa phi. Ban da ai briew nga da phi. Balei ngan ai kita ki briew ba tang ïa lade ruh. Nga bynnud te. Number phone jong phi ruh nga pynmih beit tang tang ha ka por ba nga donkam ka nga ïoh number jong phi. Ka ïoh ne ruh em. Kata la biang. Oh, balei long tieng i mei. Tieng kumno da ïoh i lei te shane abha kein ba nga ïarap ma nga. Long. Tang ba ani purti te. Huñ huñ. La kumba ong ïa u Sun. Huñ huñ kum soh ñiamtra. Tang ba. Toh, te shibun ba phi la ai number ïa nga mo. Nga sa phone ïa phi. Bye. Oh, bye. Mynsiem ka thrang hit hit ban kynduh noh ïa i kong Rit. Kmie. Pynai lang phi kata ka mobile nga. Nga mut leit paikhana shuwa shaphang ka. Leit paikhana ruh don ka mobile ka. Ah, ni kmie. Ha paikhana te ka kham biang ka network te phi. Da peit reel ruh kat ba man beit. Ka network ka speed beit phat phat. Reel sniew kong samla na. Ah, wat ju tharai sniew sa kmie. Lu ku pa bym ju thok ïa no ïa no ruh. Hello, Kong Rit. Oi, Kong Rit. Ha? Ah, phi don ei. Ah, phi don ïing. Te phi lait ne em ban wan ïakynduh ïa nga mynta ka sngi? Ha? Oh, phi lait. Em, long nga kwah ban phi lai teng ïa phi te. Ha. Em, nga kwah ban phi lai ïa phi namar ba ym dei re sha Shillong, ym dei re sha Pynursla. Long ne te poh dukan dong ngi. Ha, namar ki dang plie te kawei ka fast food ne ka second food ne. Ha, to sa kloi mo Kong Rit. Em phi to shu ngeit beit ïa nga. Jong. To bai mo. Oh, nga dang mut ban leit paikhana te. Hooid to. To Kong Rit to. A few moments later. Bah. Oi, pa nga leit shaei? Nga mut leit donkam sha surok. Ap shuwa na. Ïalam lang sa pa ïa nga. Ïalam kumno? Ni ym long re ïalam. Shong ne ngan sa ïalam ïa me ha kawei ka sngi. Ah, ïalam lang. To sngewthuh te me. Ïalam kumno haba nga leit donkam rangbah ym dei re ba nga shu leit shang byrngia shane shatai. Ei mei. Ip. To sngewthuh ïa me ong nga la leit. No. Pa, phi mut ban leit shaei la samla katne katne. Oh, nga la kyrkieh palat te kmie. Nga mut ban leit leh business. Bai mo. Business, business, bym ju bna. Peit ha. Shu tang ba ngan leit bud beit ei. Nangta Kong Rit phi kwah aïu? Kwah send auto, Bolero, Scorpio ne shaw momo? Ni tang sha jingbam. Kata te mynta aïu ngan rah pisa bun. Haba nga la rah pisa haduh ba jingshong ruh ka la long kum ka sip. Ïa noh kata. Ong tang sha jingbam eh te Kong Rit. Bud kumno Kong Rit tang sha jingbam eh te phi. Ne phi isih ïa nga ne. Oh, da kwah ju doh ruh don te ju doh ne dukan. Ym dei ba nga isih ïa phi, hynrei nga dang hau kdang te. Ane, balei phi bym kdang? Haba ha ka jingshisha la dei ban pynthngan lypa mynne ngan pynkdang nga shane ni. Kata ruh dang ong isih. Oh, ai kong. Oi. Sa pyn-ai sha lem ar tylli. Phi dih sha duna sha saw. Shadut. Shadut. Ani. I kop ïa phi ba phin stem hor hor beit kum ka shadut. Ki uta. I kum la rang man. Ani jingslem de. Oh. Nangta phi kwah jingbam aïu? Don jingbam aïu kong? Sla skeng, momo, shaw. Sngap shita kong Rit. Kwah jingbam aïu phi? Phi kein. Long katba bam nga phin bam beit. Oh. Nga te nga bam da ka bih khnai kong. Ai nga da ka bih khnai. Ni ïa chuk kren kai than. Te phi ong bam katba bam nga te nga bam da ka bih khnai kein. Ai shu kren kai mo kong. To nga te ngam kwah jingbam re kong Rit. Namar la sngewsih mynne namar phi ong ba. Phi ong ba phi la kdang. Ta kein. Ta kein ngin ïa dih noh tang da ka um sudar ruh. Duwai lah. Oi, tei pa. La biang ka toi, ne asa shu na. Pa, pynshai la sha. Ha? Phi la don khun sa? Em. Khun jong no ne? Wan kam ka pa ïa nga. Ha ka terjuk terjau kumne. Ai ba ai kong, khun jong no ne wan kam ka pa ïa nga. So kumba ki ong khun jong i Pasan tang ba ngam ithuh lem tang Pasan. Em, khie leit noh. Ani, ong thied sha, thied sha. Ka jingshalak khynnah mynta te shu. Dei kpa ïa no, kam kpa ïa no. Shu kam kpa kulmar kong Rit mlang re. Tip shuh. Tip shuh kumno. Ani, to phim shaniah re nga. Shaniah beit sa. Mei. I pa la dih sha hangtei ha dukan. Bad kawei ka briew. He, shisha mem thang. Hoi. Nga la phah thied sha lang ruh im thied re. To te u pa la kum khla chait shisha. Ta, ïa lei ïa lam. Ei u don. Ni to shisha te la pa la shisha. Ka jinglong te. Ai, ka. Ade, kpa, phin thied sha lang ne nga. Ha? Kpa? La wai artat. Ka briew aïu kane wan kam kpa ïa nga. Ani. Peit kong Rit, pyrthei mynta te ka briew shaniah re. Ka ïoh, khun rei nana ka wan kam kpa ïa nga te. Ai ba ai kong peit ïoh dei ka. Lok jong phi kane. Ïa nga te. Shaniah ne ka briew. Ïa kumno, nga sa peit ka ïa me. Shu, nga la dom ïa phi. Ai, ap kong Rit. Ap sa. Ani. Ap, ap ngan leit buh. La ak man. Dom tang ma phi, ka dang pun da pyrthei ruh. Lait ma phi nga ïoh dei wei. Lait na ka kmei te. Ka kmei hi. Kong Rit. To ap, ap se. To ap. Nai ngai ri ka briew shu wan kam kpa kulmar te. To. Kong Rit. Ap kong Rit. To kong Rit ap se. Ish. Phone ïa Pajin. Hello Pajin. Hello. Oi, phi don shane? Ha? Ong phi don shano? To wan ne ha Lailad. Oh. Hangne bun leit shapoh dukan judoh mo. Hoi to nga la ap ïa phi ne to. Am ka shet ka kong Rit ta, ka kong Rit, ka tnau ta kong Rit. Hoi to. To nga la ap ïa phi ne. A few moments later. Wan kloi Pajin. Ani phi ong kumno, balei? Am. Ka shet ka kong Rit ta. Kong Rit? Hoi. Dei kato ba kren phi to sngi. Hoi. Nga la ïakynduh mynne, nga la ïalam dih sha hangne. Te ka wan pynban ka kmei. Ka kmei ruh ka ong thied sha lang se kpa, haduh ba ka kong Rit ka ïoh isyndan ïa nga. Kata ka daw nga la duh na ïa ka. Nga la ong pa te ïa phi. Oi. Phi ba la don khun, don lok. Kumno ïa phi kwah da kawei. Te nga nang mut ïoh ka kham bun te ka kham pynsuk ïa nga. Te phi kwah kumta te hynrei ka pynjynjar pat. Te la kumno? Ïa lei pynmap lang ïa ka kmei te. Kmei phi? Te shi ai don? Ha ïing. Ka la leit te namar ka la don mynne. Ngam sngewdud shuh tang ban leit hi ruh. To, to. Ne ka la share wait man ne duh kata. Shuh. Ani Patsan peit, balei duh kane kane. Ani. Em, ka kmie nga ba smat. Tharai ka dang pynkhuid ïing phi. Kumno, tip ka dei ne kum dei da. Ka dang pynkhuid ïing te. O kmie. Kmie. Phi dang pynkhuid ïing ne ba phi pynlum lut ki tiar ki tar shabar? La wai, bro, ïa une wan kam kmie ïa nga. Shaphang ba khlem dran. Tos kmie jai jai lem. Ani. Em, em, lum noh mynta mynta kine ki jaiñ. Ni khat katu samla jong me ruh kan wan ïarap lum noh kine ki jaiñ jong me jong me. Pajin. Patsan. To, to, ïa lum noh to.